Kadon kendiat kajing penbaik haka bedai bat kajing Yakob khwai dokha kaba on sapenlong haka arterik benai bakhandai arajar pulai haka pung pampranai West Khasi Hill District bat kata kalong kumne haka bedai bat kajing ai ya u sticker temporary banbu jaka nagaleng jong kisang kim simpen kreshu ya utei u temporary sticker hendrai la kerpat jor ya ki pajba rawon baki dei banbu jaka no da ki kenjasi lani kideng lane da ki wei ki ba ma phi jumlen ban le ha ki wei pat ki jaka ban Yakob khwai dokha ndrei la su thu shai ban ka leng jong ki seng kim sim la pen mi shu ya u tei u temporary sticker kumba pla yu i ha ka notice ka por ban bu jaka kata ha ka chitarik banai ba khandai ar hajar fly on plaj be ha ka por ar ba je thik no phai sngi but on di ya ki ticket ngadu ka por ar shiteng no phai sngi but hapo ka lai beje ki pajba ki dei ban ta no da u sticker original ha ki jaka ka bamba phi philayo ban kam jaka ban shong khwai hendrei la da phim ta no ya u original sticker hadu ka lai beje janmit ki wei pan ki banang wat jaka ki bakam haden ki la ban weng no ya u tei u ding lan u si u bamba phi philayo ban bu jaka kane ka longkat kum ka jing pha jong ki seng hanga bangan pentip pajba khanang baki pajba rawon kintip bat bakin le iya ka baron kam kumban chupan ken mau ba nadu kasngi bathe yakidokha kata ha ka janmet jongka arphunu trik nai ba phra arjar phulai nakaling jongki seng kila pha daki ken hun pahara ha baro saudong jong katai kapung da ka ba yebu jili breu ru ban ap khamtam ha ka por menmet banum thia watang khendet ru kumju bat ka jingye treilang haringkat bat ka WDP jong ka snong ka seng klama ham ting e ru ya kinong le kamsniu bala dalam on pen saja da ka bating e klem don jemap nga kermen ba ka jing Yakob khwai dokha ha ka te kasngi artrik benai ba khandai arjar pulai kan long ka ba yajbek bat ka ba yesu tanat lang da baro khamtam ki pajba rawon khublei chibon